Shubor nakaslem jong unong san hima. Unongwat RTI na Mentriang East Giant Hills uba lektor dekhar ula berngam ben ujor Shakibor bahalor halor ke jubab bayo na Chief Forest Officer halor ke RTI ba ulapan ke baong ba umdan jingtip e jingdan ki kerdop krong khajana jong ketenat forest ke GHADC bat ong ru ba ketenat forest kamdan check gate ni toll gate uba lektor ula ong ba kani ke jubab ke benong ki pat ba bakin omdan jingshanya da ke baong ru balada Chief Forest Officer umdan jingtip halor kani kebamut beberok ki check gate jong ketenat forest badan hajaintia kidai ki babe ain sudah kawipat kejubab keba uyo no Public Information Officer Finance and Account Officer GHADC ulaong ba ikipisa bayo na kebalum khajna limba ke Forest Department ki yatbet chapo ketenat Treasury jong ke District Council bat ongru bagani rukam jubab kelong ke bathamula bat ke bomshai kumta ulaong bagani ke jubab ke peni baki le kamkai kumta na kalyang jong u ula maham ba unsa ujor ikani shikibor bakham shalor Kabanengkong kabangalayo ngadon hadu kumba artli jubab tiga jubab kabanengkong kabangalayo nang di kalong hau artlai trik julai hajar pusat di kajubab hang di kabala asoy dau neu Chief Forest Officer PIO Jantahil Autonomous District Council kani kajubab hang di ki ong ba nadu ka jingkeli kabanengkong hadu ka jingkeli kabahnyo kabangalabo mo de ki ong ba une Chief Officer umdon jingtip ruem ha kabayday bat kanika ka check gate lani ki tool gate lani ki forest check gate te kanika de ka reply kaba Chief Forest Officer ula reply sanga te kani kalong ka kaba sngew lengo ba Chief Forest Officer wong ba umdon jingtip bat umdon hiru kita ki tool gate lani ki forest check gate lani ki check gate jongka Jantahil Autonomous District Council di kani kadai kata ka jubab ka jengki hangni ngi kum ki pat ba ngi kwa bantip ke jingsha ba balai ba Chief Officer umdon jingtip ha bi dai bat kini ki chegit namar balai ngi kapenlong yanga bangan file da kani ka right to information ka hok ban yo jingtip kalong ba ngi kwa bantip ba hakanu korkom kilum khajana bat kanu ka jing yo nong nalor kataru kani ka bisa bakila yo lum syai ki pendon kam bat kanu ki lade pendon kam bat sakanu ka badangsa henry ka jubab hangni ka bangiyo ba Chief Officer umdon jingtip ruang te kani ka long ka ka ba ka bam syai bat ka ba ngi kum ki pai ba ngim la ban syania mo ya ka rukom ai jubab ka jengki te ladau chief hangni ngaku aban bu ya ke jikili ladau Chief Officer jongka nat forest umdon jingtip habe dei bat kini ki forest check gate kamut ba barok kini ki check gate jongka forest ki balong pi an ken ladau Chief Officer umdon jingtip habe dei bat kani ti ngala banong hangni mar kam dei ba ong manga ndai ki ai da ka jubab ba Chief Officer umdon jingtip habe dei bat kani ki forest check gate ti kani ka forest check gate ki badon menta haki surok national highway kilong ki ba bian sudah nomor bahang ni ki ong ba ki kimdon jingtip haka arpo pra trik pade ngala yo biang ya kanika jubab nakaliang jongka ubala soy hang ni dau Public Information Officer Finance and Accountant Officer Jantahil Autonomous District Council ubala soy ya kanika jubab hang ni kila ai ba ya kanika jubab sanga ki ong ba ya kani kapisa kani kapisa ka baki layo lum naka forest check gate lani ki checkpoint mo ki yat be chapo ka Treasury Department jong ka council di kalong ka basngew thamula bat ka basngew lungo bat ka jubab ru ki ai tang khendiat hang ni ki klem pej benya ya ka to jingkeli ka jonga ki ai be direct ba ya kani kapisa kala ya be chaka Treasury Department namar kani ka kapisa ki hap apo ka department jongka Treasury mo ti hangni kalong ka ka ba snulungo bat ka bomchai na kaliang ka jingi namar ngipan jingtip da kumwe ki ai jubab da kumwe bat manu ba penyai kita council bat hangnu kata ka location ba kita ki check gate kidon
hang de ki claim mention ya kata ki mention by directly ba ya kan ka bisa ka ba ki la de krong khajana na ki kali ki ba per ki ba hapok ka forest department la ni ki chegit ka be de bat ka district council ka yat be chapok ka treasury department te kani ka long ka aka ba ka kini ki nong reply ya kan ka jubab ki le kam kai te hang ni nga maham ju repi ba phinam la ban le kam kai nakaliang ka jonga ngan sa ya iskmat sakibor ki bakham halor namar ngi sani api namar pide ki nong ai jing tip yang gi pai ba namar ngi kwa ban tip ya ga jing sha ha ka be dei bat kane tepi ai jubab kum ni nakaliang ka jonga ngam hun bat ban pan arsin lai sin ya ka juk jing kiliru ngam tre henry ya kani kamat ngan sawan ra del ni ngala de pen kre ya ka apil ke jonga chau ni update authority lani ngala ban ujor sakibor ki bakham halor syu ru ha ka be dei bat kane marba balai chief forest officer ong ba umdon jingtip bat umdon hiru kita ke check gate jongka forest lani kita ke check gate jongka district council te handai ka balengo hangde pada ki ong ba ki kapisa ki ba ki layo lum naka forest lani nakini ki check gate ki ba per ki ba hap apok council kalayat ba apok ka treasury department te kani kalong ka ka ba sngulungo bat ka jubab ru hangni ki ai be tang ka jubab tang bandep ki sumudur ba ngin suhun tang kumni henre na kaliang ko janga nganam shop kilikti ngani iskmat ya kani kam bat hangang ni ru ngakwa ban ong ngakwa ban penken mau ya kini ki officer ki bala so ya kani ka jubab ngaong happy ba pidei ban pule bha ya ka ai let's say pinam tip ai pi ai jubab kumni let's say pim tip ya ka ai henre ngaong happy ba pule bha ya ka ai namar ngam kwa ban mention ya ka section lani ka artikel ayu ka ba pidei ban pule henre pidei ban pule na wasdang habadep khnang ba pintip ba ya ka arti ahi pinam la ban bure ya ka jawab lada pi bure ya ka jawab te dangdon pada sakawai pat kalenti ka ba kham halor ban ya pi te nakaliang ka jonga nganam chong kilikti ha ka be dei bat kani kamat ngan ya iskmat bat ngala pen kre hiru ya ka apil ngala ban ujor sha ki ba kham halor syuk tebat ngam chong kilikti ngan ya le hadu bakan dalong ka basai ha ka be dei bat kanika RTI ka bangalapan napo jong ka council ti kalong ka ka bas ngolongo sya di kita ki jingkili ki ba kila ban buri ngam tip hiru halor kanu ka mat ki ai ya ka jubab mar ka jingkili ka jonga kalong ka ba syai bat ka ba clear ba te namar nga klembong hangni nga ngabu jingkili ya uni chief forest lani ngabu jingkili ya kan kuno ketenat henre ngala haka RTI ngala thobek to the public information officer Jaintihil Autonomous District Council ngala ai bai hau PIO jong ka JHDC te kamut nakaliang ka jongki ki habban forward ya ka tu jingkili jonga chaka tenat badai pek namar banga nga ai bai hau PIO jong ka JHDC te kani kalong ka ka ba ka basngolongo bat nakaliang ka jungi ngi namla ban priang bat ngin saya hiru syakmat an saya syakmat mar ngadon ki receive bat kidon ki ayu ki bala kila krong khajana naka naki riupat ba naki kali mo te kata ngam pat kwa ban mention hang ni bat ngam pat kwa hiru ban pendi ya kita henry hadin jong kani ngan sa ujor swaya ki shaw update authority nang ta pada bat saki bor ki bakham halo syu ban ya kitaru ngan sa le ya ka badon kam bat ngan sawan biang sapi ki pai ba ngan sa ai pi ka jingtip namar kani ka jingtip ka bangalayo hakini gisngi kalong ka jingtip ka ba bure bat ka jingtip ka bomsai bat ka jingtip ka ba ki su ai tang bandem henry nakaliang ngajunga ngakulara pi pai ba nganam syong kilikti ngan ya iskmat hadu ba kani kam kan long ka ba clear bat ka ba syai bat kideban ai ka jingtip ka ba syai ngan sa api liki shaw update authority bakin sale ya ka badon kam tingin sa perkhat dakan nulanti ka ba kham khor ngin sa ya iskmat namar ngidon kita gibriu ki ba kham halor ban yapi ki ba trehok ya kam nakaliang ngajunga tangitai jing maham bat ngapen kemau ya kini ki PIO ki bala adep soy mantan ki bala adep soy hakani ka city ngajunga ngong puli bahaya ka an yo ba piklet ya ka ai namar ha ka RTI namar ngapan ya kani namar ya kani ka jingkili ka bangapan kadai ka jingkili ka ba phila banai kamde ka jingkili ka ba phinam la banai
di nakaliang ka chuna ngai pi puli shwai ka ai di namar pinom long ban bure ya ka jingtip bure ka jingtip kumni di ka jing ya pi hi mardang ya skmat ka jing ya pi hi di tang ita ngan sawan biang spi pai ba